kynjoh u Lionel Messi sha ka 905 tylli ki gol ha ka jingïaid lynti jong u ha ka kam ïalehkai football. Hadien ki ar tylli ki gol ha ka jingïalehkai mynne mynstep pyrshah ïa ka Colorado. Ka jingïalehkai mynne mynstep jong ka Major League Soccer ka long hapdeng ka club Inter Miami pyrshah ïa ka Colorado. Ha kane ka jingïalehkai ka club Inter Miami ka la khur ïa ka nam jop ha kane ka jingïalehkai. Haba ngi phai sha ka jingïalehkai jong ka klas step, te ka club Inter Miami kaba la pynkhih ïa ka jar kaba nyngkong ha ka minit kaba 18 lyngba ka penalty kaba la shoot da u kapten jong ka club Inter Miami, kata u Lionel Messi, ha kaba la thep ïa sha gol jlang. Bad shuwa ban wai noh ka jingïalehkai, kata ka minit kaba 45 plus 5, u rangïalehkai jong ka club Inter Miami, u German Berterame, bad haduh ba kut ka jingïalehkai jong ka klas step, ka club Inter Miami ka la lah ban tam noh da 2 gol la 0. Haba la sdang ka jingïalehkai jong ka klas miet, kine ki ar tylli ki club la ïakhun tyngeh naduh ba sdang ka jingïalehkai jong ka klas miet. Te ka Colorado kaba la pynkhih ïa ka jar kaba nyngkong ha ka jingïalehkai jong ka klas miet, kata ha ka minit kaba 58 lyngba u Navarro. Bad tang hadien 4 minit, kata ha ka minit kaba 62, ka Colorado ka la thep biang ïa ka gol kaba ar lyngba u Yapi, kata ha ka minit kaba 62. Ka club Inter Miami kaba la ïakhun tyngeh ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai, ba ka dei ruh ka gol kaba khatduh ha ka jingïalehkai mynne ka sngi, ba ka dei ruh ka gol kaba itynnad bha, ba la thep da u Lionel Messi ha ka minit kaba 79. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai, ka club Inter Miami ka la jop noh ïa ka Colorado ha kane ka jingïalehkai da 3 gol la 2. Lyngba kane ka jingjop, ka club Inter Miami ka la don ha ka kyrdan kaba ar, ha kaba ka la ïoh 6 point na ki phra sien ïakhun. Katba ka club kaba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ka dei ka Nashville, kaba la ïoh 19 point na ki phra sien ïakhun. Ka jingïalehkai kaba bud jong ka club Inter Miami ka long pyrshah ïa ka Real Salt Lake, kata ha ka 23 tarik ha ka por 7 baje mynstep. To ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki khubor kiban sa wan. Khublei shibun.